Narumpayu Neoskum, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotar. Artli ki jing pen thok ki lami halor ka jing pen mi jong masnya belang dhar halor kata ka jing pen dok pendam ya ka kentin jang tia na pok ka reservation policy ha pok ka ying rabar thau an kalau pen mi ikini ki artli ki korwo ki ba ongkum ni ka benengkong ka jing bakla kam dei jong usnya bha jong wailat mi ki hndrei ka dei ka jing bakla jong u arden bom buram shu ya ka kerteng jang tia ka bala ju tho borok sikapta usnya bha dei bo kwa jang tia la ka jong uklem dawa reservation la ka jong ya ka jantia henry usu penbet ya ka jingkren jong aden bat bo record sapo assembly kumba jule ju tho kumba dai ka rukom tho khasi jantia ndai ki blame tang ye kini ki mla jantia bagi kwa penpat ne pharia khasi jantia ka dai bagi mla jantia bakin kren ba kanam deko ka rukom bo jing tho hapo ka house ka julong ka rukom la da bakla ne duna jingkren hak ban penbek na ka jing tho bala menjuru daw lampang badai ban tho khasi jantia balai ba arden priang ya ka jing penbek jangki emali jantia dei ba nyau korshu ya ka kerteng jantia ba mut ban pendu ya ka kerteng jantia na po house habo ong khasi jantia kamut bangi dan ka jinga pernre ni hap ban bu renti tatkum ka jing tho hatu ki parlok na jantia ki hunse lada penja no e ka kerteng jantia naki jing tho lada shu tho no bed tang khasi lada ka kerteng jantia kan ja no na ka je men khasi pena saya bisa bah ka ba arpat ki penar kim de ki khasi shua bangin ken no nin wat shwai ka tenrai nadu bangidang red ha school nilai yo jing hikai ba hameklaya dan lai jat ki jat ben riu kata ka waning kong khasi ba ar garo ba lai jantia bat ngitip ru ba ka district council ka dan habor likely ki jat ben riu haka jing sngo tho ka jonga ngam sngo dei banya kan no ni penrem yaki to ki parado ki parasnam ki jongi ki bakam mela de bakim dei ki khasi hinrei kum ki khon ki khse u nyotrem ngi de ban pen shai bat pen sngo tho yaki bangi dei hi ki khon u nyotrem ka jing tem ka le chaki longshwa ki bala pharia yaka jai ben re ka jongi lengba ki te ki jing hi kai bakla khublei shibon batru halor kini ki jingmi kenrum kenram halor ka jingpen mi ya kani ka kentin jantia kalami kata ka jingkul mar jingmut khamtam se ki pai ba ki ba khamdon kata ka jingduna ka jing sngothu khamtam se ka liang jong ka than panar jongi lani seri jantia bakadon sisa kata ka jingle persya ban penja ya ka kerteng jantia henry ngidan kampat naki nangelam jong ka vvp khamtam no ba arden batru bakin la ban pensha se ki pai ba namar lami kum kani ka jingkan tho ka balai lam baklai ki babon ba ki pai ba khamtam se ka than nong kendong khublei shibon